Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Bindo lanong ubadeu nongseng yugo United Democratic Party haus nem khat khandai spa khandai po nyo ula pen pau bo un sa Pyrkhat daka ei bo un le nang ne sakmat Hadien bo klem sha jichu kum Nongaibuit jong UDP haga jing pen thamai yaki nongkit kam haga General Council kabala long haga khat arterik unailar arajar arpulai habaya keren barba Bindo ulayat ho Banadu bo ladan benta ban thau yaki UDP haus nam khat khandai spa khandai punyo hadu menta udang dei udkhot jong UDP Henry Hadien bakila Weng jindat ya u naka kam Nongaibuit jong ka seng ularai ban sa Pyrkhat hagini isni ulaya tho ru ba un sa pha da ka jing tho sha ka seng UDP ban nam tre shu ban pan ticket naka seng ban ya khun yaki election MP Lok Sabha ka ban long lashim snam ula ong ru baka jingkan ran din jong u pan tiket kadai na marbo ula pha ya ka chithi ho bana jimang mentau snam Henry ki nongelam ki khlem jubam ai sha u nolor kata ulia thuru ba nadu ba ula laj banya khun ni ka election na nongkrem ki nongkit kam kila sedang ban le kiar hadu ba wat ya ka General Council ru ki khlem pentip shu halor ka jingyo nongkit kam thmai ka UDP uba Bindo kwa ban ong ai namar yaladi ula syak kentaj habaya keren barba medba lingdo Hadien ba ula syak jet biang kumu presiden ha kasngi sajjan ula ong ba Bindo udai udkhot ke UDP wat lada syak jet shu kum Nongaibuit ka seng uba medba ula ong ba ka jingbam syak jet uba Bindo kum Nongaibuit kadai ka jingbam ibit shu ka nomination committee kabala terwa yiki nongkit kam jong ka seng UDP kumban syukdo ke General Council jong ke UDP kabalalong ha kasngisat jan kala menjur ya kerteng jong ba medba lingdo ban peteng biang kumu presiden uba Jamino Mautho kumu General Secretary Hadien ba nomination committee kalawan ban terwa